la jingsuk bang i, so long live free ha. Ngin hap ai ma ngi kein ki briew kiba la expert te kim ai da. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang ïa phi baroh khoit sha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te nga ai khublei step basuk bakmen ïa phi iwei pa iwei mo. Bad phin dang ïa ïoh ka met ba shait ba khlaiñ, bad phin dang ïa bha ka mai ha ka kamai kajih, ka kam ka jam ka jong phi baroh khoit, kano kano ka kam kaba phi leh mo. Khamtam ba phin dang ïa ïoh, ba phin dang ïa don ha ka met ba shait ba khlaiñ. Te mynta ngi mut mih noh nangne na jaka sah, ngi mut leit sha kawei ka jaka mo kaba itynnad bha. Te ngi plan leit mynnin tang ba ngi wai scooty ruh ngim ïoh, te mynta sngi ngi la ïoh mo kane ka scooty, kane da kane ka scooty ngin leit sha ta sha jaka kaba ngi mut leit mynta. Te ngin sa pyni phi shano kata ka jaka ba ngi mut leit. Te sngewbha sa peit pynkut ïa kane ka video ka jong ngi bad sa comment ruh mo lada phi itynnad ïa ki jaka kiba ngin sa pyni mynta sngi. Kane ka dor jong kane ka scooty ba ki ai wai shane shapoh Nepal, ki ai wai 1000 shi sngi mo. Te da ka pisa Nepal. Te hynrei shwei shwei te hapoh India jong ngi shwei shwei ki shim eh kumto 300, 500. Te shuwa ba ngin ïa mih mo, ba dang ba ngin leit jingleit bad da kane ka scooty kaba ngi wai nangne, te ngin buh shuwa ka jingduwai mo kaba kham kongsan duh ïa ngi. Khnang ba U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw un don ryngkat lang bad ngi ha ki lynti syngkien shano shano kaba ngi leit ma ngi, ba un pynpoi suk poi saiñ ïa ngi, bad leit haduh da wan phai ruh kajuh hi. Te ngin buh shuwa ka jingduwai kaba kham kongsan mo. Duwai bi. Te chal bi kiew noh. Te paralok mynta ngin ïa mih noh nangne. And we are ready. Te baroh baroh ki la ïa peit lut ïa ngi. Em. Te nangne paralok ngi ïa book ïa ka scooty, sa peit ma lada phi ïa wan. Kane ka jaka ba sah ma ngi. Bad ine i dei rider jong nga. Peit shi paralok jingsuk bang i, so long live free ha. Ngin hap ai ma ngi kein ki briew kiba la expert te kim ai da. Kita da brake ruh ruh, ym da lei lei te ngi kein. Oh my God. Oh my God. 1 litre में कितना है? 1 litre? अच्छा, 159? Okay. Te paralok ibi, katno ka petrol mynta shane? 159. 1 litre em? Te paralok ngi ïa theh katno? 2 litre shiteng. Hooid, te don bok ba ngin ïa dap ma. Ada peit tharai. Ngin shang beit haduh ban da lut ma. Ta. Ta. Te paralok ngi la poi hangne hapoh kawei ka tourist place kaba kyrteng ka Swayambhu Buddha Park. Te ïa ngin ïa leit rung bad ngin peit don aïu hangne mo. Te kane ka dei ka lynti shuwa ban leit sha Chandragiri bad Single Tree. Te ngin leit rung shuwa hangne. Chalo bibi. Te ngi la ïoh ka jaka park kaba biang. Hangne te ngi ïa hap ïaid bha namar ba ïoh shah scam ha ki trai jong ka scooty ma. Tang scratch hana shane hap siew ma ngi ma bi. Bes ha ine i nang lut ban ñiah baroh. Thias te. Te paralok mynta ngi la rung shapoh mo. Hei sia. Itynnad bha dei. Tang hangne dei first tourist place bym donkam siew pisa. Hooid. Best kine ki Buddha. Itynnad bha dei. Paralok, une statue don kumba 67 foot. Ui, handsome jong ngi la ïaid. Te dang shan. Phi seh ni jingbun briew te ma. I bang ha pat dei, hei ksiar suda. Te paralok. Te ki ïateh kumne ki dei ki kam leh niam jong ki ma ki ïateh. Te i bang ha ka view nangne. Woo. Hooid. Style em paralok sa comment ma da style. Te ngin ïaleit nangne ngin ïashong shane. Ngin pynlut por kai tang hangne ruh ka la. Ym long re dei. Hooid. Namar ba ngin ym lah shuh ba ngin shu shu shu. Ka dei. Ngi la wi sa kine lai sngi. Ka shi jaka, kawei ka jaka ngin 1 kynta. 1 kynta ngin pynwaste ka por. Palat ïa kata 1 kynta tam ngin ym waste. Ym dei re pynwaste, pynspend time 1 kynta. You know te. Hooid. Ngi sa sngewthuh da ba ngin ïa shu wei. Ka dei namar la neh hajuh. Te ym dei kum mynnin mynshisngi te ngi ïashong hajuh ma. Namar dang dei starting mynta te ngi hap ban cover up sa sha kiwei kiwei ki cities jong ka Nepal ruh. Te ïa paralok ngin ïa ïaid noh. Lada phi ïohi katei ka dei katu ka ring road ba ngi wan nangtei napoh Buddha Park mo. Te phin sa hap ïaid na kine ki gali gali. Abhai, single tree kidhar? Single tree. Bhaiya, single tree. This side. Thank you. Te ngin ïa peit mynta to single tree. Te jingibang ka ayu scenery. Woo. Peit mynta la sdang dait thah. Ïa sngew. Single tree kan? Oh yes, ngin ïa peit. Best ha shane. Peit ngin ïa kiew lum shane paralok, peit ngi kiew up suda. Peit, phin sa ïohi kein ïa ka city jong ka Kathmandu. Peit paralok ka ïing shane long kum ka ïing jong ngi hi, ma bi. Peit kam da heh re, peit kane em, kam da heh re ka building ei ei ruh. Peit ngan pyni beit phi tang ka mut ong Shillong. Kathmandu. Hu, jaka thadjan. Paralok kane ka dei ka lynti ban leit sha single tree. Lada phi ïa wan em, khamtam da kali la jong. Sangeh noh sha te surok ngi, ngi la kum rung ka rung beit ma bi. Kwah sung. Ïa. Long au mai. Ni long shong kulai. Ki ñiah leh leh khnang. Pang. Kumta. Peit shi paralok ri surok, shong ba pro rider shisha. Oh my God. Ki ong ba don resort te shini shi jrong kumno kan jot kan ni. Hai ka tu ruh resort. Ni hap ban kylli. Sister, single tree. ये ऊपर। Te asha. Te paralok kane la poi ha single tree. Te paralok ka mission jong ngi. Kine ki steps peit. Ki steps. Wu katno tylli. Ïa ñiew noh ne em ne la ñiew shuh re. Te paralok mynta ngi la poi ne hapoh location ma ne ka One Tree ki ju khot bad ka ju bna bha ne hapoh Nepal. Te ngin pyni phi kaei kata One Tree ma. Ka dei kaei te ngin pyni phi ma mynta. Te peit ynda phi wan shane, ynda phi shong kane ka sohpudai shong marwei i ka dei 300, shong arngut 500, shong lai ngut ka dei 700, peit phi la i. Dang la la ki jong ki dor ma. Te phi lah ban wai sopti ruh 200 tyngka, te ïa ngin pyni shapoh. Long kumno ta One Tree. Ma. Peit ka long kumne kan. Paralok. Mini Bali. Ki la teh kumne. Te tu sa shong sohpudai sa ïohi ka view Kathmandu wei te. Ka te kawei jong khynnah rit. Kathmandu. Peit. Ka view. Te na dei. Peit tu la shong. Peit tu mas pynlait peit tu. Peit na. Ani shaduh shadrong peit satan. Thung spek. Oh, wah, shatai. Ym rah mynsiem re. Dei. Ym rah mynsiem re. Welcome to the single tree. Excited for this? Comment. Te paralok mynta ngi mut shong noh ïa kane mo, ka swing. Te kane ba shu push hi da ki briew. Te ngin shong noh da kane mynta. Te ka peit kai, ka long kumno, peit ka reaction jong ngi. Dei. Te paralok mynta ngi la shong mo kane ka swing. Peit shadien jong ngi, shadien ka don ka view jong ka Kathmandu mo. Lada phi tynnat ïa kane ka video ka jong ngi, sngewbha ban sa ïa like, share, ban sa subscribe, ban sa ïa comment ruh mo ïa kane ka video ka jong ngi kaba mynta sngi. Te lada don pdeng jong phi kiba wan shapoh Nepal, sngewbha sa wan hangne, sa wan visit ïa kane ka One Tree mo, ïa One Tree Resort, ba best bha, ba khamtam ïa ki khyllung khynnah, oi khynnah samla mo, peit sha, itynnat bha. Peit paralok to, itynnat ne em ka view jong ngi, peit shadien, ka view, ler ha em, lada ler sa mo. Na mynta jong phi ngi pyni nangne na Nepal, Kathmandu. Sngewbha peit pynkut ka video jong ngi paralok. Tang mynta hi ban da dep nangne ngin sa leit sha ki jaka. Peit mynta kin sa push, peit kin sa push. Peit kin sa push mynta, peit ki push kumne. Hei nga te ngam tieng, peit i bi bat ba ïa nga, peit eh bapli. Wow, my goodness, peit ki kiew ïa ngi. Wow. Wow. Peit ngam tieng ïa ini tieng. Nga ngam tieng. Peit paralok to. Itynnat ne em ka view jong ngi. Peit shadien. Ler ha em, ler sa mo. Sngewbha peit. Peit paralok hangne hajuh hi don sa ne ka skywalk, tang ba kane pat kaba spin beit hajuh mo. Te katu kaba ngi wan ma ngi pat ha katu ka video, ha ka video kaba mynnin ba ngi pyni ïa phi kaba heh bha mo, ba ngi shu ïaid hi. Peit sha ka view. Lehkai. Ka view te ma, yes. Mynta ngi la don hi ha. Ngi la don hangne hajuh hi kane kaba ka One Tree, kane ka restaurant hangne ngi la rung hangne ngi la thngan palat mo. Ngi la order biryani, biryani shane ani ka poi kano? 650. 650. Peit hangne ki thoh dor kano? Tang ba peit tu ïohi. Ki ong la change pat. Hap peit bha ma. Hooid, tu thoh 490. Hooid, tang ba ki ong la change, shu calculate mynta ong 650. Te ha da rem ruh ban seng ngi hap bam la bam dei. Ka dei. Ban mynta ngi la order tang ka chicken biryani, ban ngi sa peit ïoh bun ne ïoh khyndiat, ka long kumno, ka taste kumno, te ngin sa batai ïa phi ma paralok. Hooid, hynrei te ma ka sngi Nepali. Hooid. Ngi la ïeit pynlait Nepali thali ma. Bang, bang te bang Nepali thali. Hooid. Bun bha. Ïoh taste lut te ki jhur, ki quality jong ka ki Nepal. Nepal. Kata hi. Peit sha paralok jong ngi bang te wow. Peit kine em ki dei ki lighting da miet. Da wan da miet lighting shine kum ki khlur ha ki ri lum Nepal hangne itynnat ha. Te paralok lada phi wan hangne ka jaka wat nym klet ban wan kane ka single tree. Single, single, single tree. Namar balei nga kwah ban ong kumta namar ba lada phi peit ha ki Google's best tourist place kane kam pat wan namar ka dang dei ka new, ka dang thymmai bha kane ka jaka. Te sngewbha ban wan ban pynsngewtynnat ïa lade. Khamtam kito kiba smat ban shon dur leh reels kane ka dei perfect spot. Oh my God. I bang hati peit te. Te hangne phi lah ban wai da ki sabti ruh. Phi tynnat ha. Te paralok mynta ka la poi kane ka chicken biryani jong ngi mo peit. Khiew khra. Ka bang bha biryani ba shet hangne khiew khra. Best bha ka. Long tasty bha mo. Ïa, tang ba tip pat shane shapoh Nepal long kumno taste mo. Ne peit. Ngin ïa mad. Dei ne em? Dei. Skhem jop o. Te paralok mynta ngin ïa mes noh shuwa da ine i biryani namar ka la jur palat ka jingdemand u python hapoh kpoh jong ngi. Te to duwai seh. Ba ïeit ba thoiñ. Tymbum tymbum. Ta. Wow. Ïa dei. Kan bam ai shuwa mo. Nepali biryani. Liar, dasa. Te paralok katto mo ngi la ïa mih noh nato napoh Single Tree, nato napoh One Tree Resort. Te mynta ngin ïa peit sa shwei shwei ki jaka. Ban ngin pyni ïa phi ki jaka kiba itynnad itynnad mo napoh Nepal. Te sngewbha sa phi pynkut ïa kane ka video ka jong ngi bad sa like ruh mo. Mynta te ngan shim scooty shane napoh parking. Nato ngan shai ba ïeit nate naneng. Nato ngin sa plan leit sa shwei kiwei ki jaka. Ngim pat tip ngin leit shano tang ba ngin sa peit lynti lynti shano shano ba ngin leit mo paralok. Te paralok peit itynnad ka jaka. Ki ïing ki sem. Oh, dei peit se paralok jingtynnad. Your destination is on the Jan poi tharai. Kali kini hi bi la to arriving. Bat kali. Te paralok kate kate ka National Museum ba ngi mut ban pyni ïa phi. Ngin peit pat de mynta ka la khang ne ka dang plie ne shane ki khang kloi bha te. Te shu jingtynnad. Te paralok don bok ki ba ki shah mo hangne. Te paralok mynta ngi la poi ne hapoh National Museum tang ba flop noh kawei ba ki la khang mo. Saw shiteng ki la khang te ngi pat ngi wan kata por te. Ïoh shuh ba ngin rung shapoh te la shu request ba ngin shu shon dur. Na tang hangne hapoh, hangne bar compound hangne. Bad ngin shu pyni ïa phi tang ne malu mala ba ngin rung shathie shapoh pat ngim ïoh shuh mo. Namar ba ki la khang. Ka daw te ngi la shu request tang hangne, ngin pyni ïa phi tang hangne hi, wat shu eh ba ngi kham ïoh rung shuh shathie shapoh mo. Enjoy peit ym don briew shuh re pat em. Don tang ba ngi ka long itynnad bha. Ngan shu pyni ïa phi tang hangne khyndiat mo. Peit itynnad ha. Peit jingshisha ki thoh no entry tang mynta jong ngi ki ai lad. Peit shitu itynnad dei. Ka long kumne. Ka long ïing syiem bha. Te paralok kane kan ka dei kawei ka city biang jong ka Nepal. Kata ka dei ka Lalitpur Metro City. Te ïa paralok ngin peit shapoh don aïu mo. Hello everyone, te mynta ngi don ha kane ka sor ba kaba kyrteng ka Lalitpur. Te kane ka dei ka Patan Durbar Square bad ka dei ka square kaba ar kaba ngi wan ban explore hangne ha Kathmandu. Te ale ngin peit shapoh ka don aïu mo. Ki kham itynnad bad kham duna briew dei. Peit shi. Ki long kajuh kum ha Kathmandu Durbar Square. Tang ba ka kham duna briew pat de hangne. Te ngin ïa leit peit ïa kata ka museum don ne em. Kane ka Durbar Square em, ka dei ka jaka ba shait pynlong dorbar ki syiem mo. Bad ka dei ka jaka syiem ki. Ha? Tip tip briew wan kren aïu te biang ngam sngewthuh. Te paralok wat shu eh mo ba ha kane ka museum ngim ïoh ba ngin leh video mo, ngin ïoh ban pyni tang kane ei namar ba kim shah ban ring video namar da ngi ring, da ngi kwah ba ngin leh video eh ne. Ngi hap siew 500 tyngka ïa baroh kawei kane ka museum, ïa baroh kawei kane ka compound. Indian rupees, Hooid. 1000 Nepali Nepali rupees. Te ban siew kai haduh 500 te loss, long loss dei. Te ïa ong ngi, ïa ong ngi lada ngim siew 500 lem ong. Mih noh nangne khie leit noh. Ïoh shan rut tang ne. Long shah beh beh direct khie leit noh te ngi ong. Em, ong kumne ong shim ka ticket mynta. Lah ban wan lashai ngin sa ai validity. Te mynta tu, te mynta ngim ong re. Da ngim shim ïa katu ka ticket te ngin lem noh ong. Khie leit noh, ïaid noh nangne, mih noh shabar. Te ym ong re. Te ong nai dar jot re. Te ong. Eh, la ïoh, la ïoh ring te nga ïa. Te paralok, te mynta tang katto hi mo. Kane ka video kan kut noh hangne bad lada phi itynnad ïa ka jaka kiba ngi wan ma ngi mynta sngi, te sngewbha comment. Lada phi itynnad bha ïa katu kaba shong Sohpdoi ruh sa comment. Bad ngin sa batai, bad ngin sa batai ki kyrteng jong ka details mo hapoh description. Ka dor kumno, lada phi klet klet kan ngin sa. Te sngewbha sa share, sa comment bad sa subscribe. Te tang katto kane ka video kan kut noh hangne ban sa ïakynduh biang ïa phi baroh ha next video ban sa wan. Bad sngewbha ban sa like, share bad subscribe bad sa share lang paralok jong phi, families jong phi. Bad ïa wan lang shane paralok. Bad sngewbha subscribe ruh mo. Te kata hi. Te sa peit pat lashai ka sngi ki video kiba ngin sa pynmih mo, kiba ngin sa pynmih ma ngi sa kawei pat ki jaka. Surprise again. Te mynta sngi te la jrem bha. La jrem isynei ini barai dei la thait bha naduh mynne. La shu ñiah na phi, ñiah na phi.